Sesisimpat kejeng kublai yepi iwe baro hak kerteng kebatiang tap kejong no penem jeng Yesus Christ. Kestep kebasuk kebakamen yepi kinong pet ye kadi Good News TV. Hagan ye step kabamenta. Kabenta jong kejigi selok lani jong kejigi pusan jong devotion hagan ye step kalong kajaka shong jong play. Lani God's dwelling place. Ikaba ngalasyim naga kitab Psalm kaba praksal kadikhat kabanengkong kilawan puli ti benda ki bakam syadin ru amile dengan puli tang kadikhat kabanengkong kikentin ki boong kumni kadno ki ba itenat kita bernekel jombe atrai ki pat kadikhat kabanengkong kadno ki ba itenat kita bernekel jombe atrai ki pat kani gidi chaka syong ke jomble kumbangang om hagni ha kapam jong gaji selok hagni ka step kabamenta hagi por ki bamun shwa long haga testament kabarim habangi puli ni ki babon ki benta jongka i ba haga banengkong uble uyat rengkat ba ubriu ya ka ba pila ban shem haga kitab Genesis kelenong ka besan ka khot ka ba atusa haga ba komno uyat bat Adam bat Kain bat hadin kata pat ublei ukwa bandon ha pedeng lagi jong ki benriu ukwa bandon ha pedeng jong ki Exodus arpusan pra ka om kata nang ta shu padi kala nang kentiu ka nang mi ki por ka jingkala kala nang wan bat lapoi ba ha ka ba ki khon Israel kila don ni ki tabernacle bat dai hangta bagi shem ye ka burom ka jong utrai bat utrai usyong hangta ka tabernacle bat henrei namar ka jing lepop ka jong ki khon Israel ka papenong ba kata ka burom ka jong play kala ja ano nangta na kata ka tabernacle nangta hadin ka pat kala don se ka jing tei ka temple ha ka bala pensyong you play la bo bat penlong you play bo don ha kita ki temple kumbangi la mante bo play udon ha ki benta pakaro udon hagan udon benta hala dangi don hangi udon haki benta baro handrai ublei ukam ustenat udon lagi jom kita ki jaka ki bangi ngila sina kerpan bat ni ila ban shem yu hangta bat kila sina ni temple bagi kon Israel gila le ban mani yu blei haki temple haki di report pamachua nang tapat kila omba nang niru kani ka burom ka jong play kala jano naga temple shem nalong kentang shu kata ka temple kila long ki ba kila mi shibon ki jimbom stunat ka jimbom khot namar ka jingrengkang jong ki khon Israel ka jinglek bomman ka jong ki breu haki di report Ezekiel lenong ka bakat wei khot ka ba aku bat ar pulai nang tapat ni ya kata keburom ke jong play saha ka dor ke jong jisu ha ka ulawan man shem ye ke jing long breu se ni perthai ha ka dor ke jong jisu ni ya ka jing don rengkat ke jong play lani ke jing don ke jong play bat ni lani ka taka jaka syong ka bo play udon harengkat bat ni unong roi sam ha ni benta uda kwa bo play udon ha ka taka jaka syong bandon ha ka taka jaka syong ka bo play udon wang bangan ayo bandon ha ka jaga ka ba mi medon na try kan long ki ki jimut dor ke jonga ki ba itanak sudah ni ki babon ki benta ki sam ki ba kham she khmat ni ba kumnu unong roi sam open pau ye ka jing thrang ke jong ki jing kwa ka jong bo un yo bandon rangkat ba du blei bo un mat yo blei hanrai ka jing kwa ka jong kam shem lala ban urlong kumbang ong mani hagi por ki bamun shwa ka temple kadi ka jaka hakaba ki khon Israel ki jumani ki julai ban ban thamma ye ka jinga dei ka jom ki bat ublei habaki ki lale pop ki le che ka temple ban kenya ban yo ban sat khot no e da pop ko jom ki kadai ka jaka hakaba ki ban thamma se sien pa e ka jinga ki dei ka jom ki bat ublei
Kadai ke jaka hakaba ublay usyong hapadeng jong ikon Israel ki balong kita ki balajet kerpang di jong u. Kasam ka propsa ugad khot ka banengkong ka penken mau yang ni ya ka jingdon kam bangin don ya ka taga yen lani ka taga jaka ka bo ublay ula ban syong ya ka jaka ka ba ngingila ban syem ya ublay. Hoot ula bandon haki yen ki sem ki jongi hoot udon haki jaka tray ki jongi hoot udon haki benta baro. Handrai ka don ka wei ka jaka ka ba kerpang ka ba ngingila ban pai la jongi kamat sya kita ki jaka. Pat kumbalong hakini kisngi kiba menta ngidon ya ki yeng mani ki yeng ki bukentang hakaba ngi labu balasna kerpang na kabanta ba ngi la ban shem yo play hangta nilai ban wat yo play hangta bat la ban ongru ba kalong ka badan kam bangin don ya kata ka yeng ka bukentang ha ka jing em ka jongi ru kumju baro ki banget ki don kam bandon ya ka jaka ka bukentang ha ka jing em ka shimet ka jongi ba ublay ula ban syong ani ba ublay bakan long kata ka yin syong ke jong ublay hapo jongi ublay syong shu haki temple haki ni kisngi manta ka gospel u Yohanes kalau nong ka baar ka khot ka bakhat khandai hadu ka baar puar ni i hang ni kumnu ba u Jesu ba u kudaw yaladi ba ma u uday kata ka temple ke jong ublay kabamot ba ublay usyong hanga bat hapi hagini kisni ke pamenta. Penban ngilet ban wat ya ublay sya ki wei pat ki jaka. Hanrei ublay udon hanga bat hapi ukwa ban syong ba kani ka yen kani ka met ke jongi kanong kata ka jaka syong ke jong u. Laong ka ketien ke jong play hadien bala rong no yu Jesu syabneng. Ula kular ban pa yu men sima kut ban long utau nong pentengen ye kita kisenran ki jong u hagitu tu ki por. Kisenran ban ki nong bot ki jong u. Ban pa yu men sima kut. Yu men sima kut udai ubangi ngimla ban hi udan kam ye ka jaka ka ba kerpang ye ka ba ula ban syong. Pat kata kalong hapo jongi. Bat lada ngim ngim sumar kut ya kata kabamut ba sim ba kut umna ban syong hangta sim jong ublay ani ublay umna ban syong hangta namar yaladi ublay ulong ubakut ukwa bamanga bat mapi ngilong ki bakut na kata kadaw kalong ka badan kam yanga bat pi bangin sumar kut ya kani ka met ka jongi kabalong ka temple ka jong ublay ka tin ka jong ublay ka patay ni kata bakani ka met ka jongi kadi ka yin syong jong sim bakut bat ngi de ban sumar kut ya ka namar bamangi ngilong kita ki temple ki jong ublay kinong bot ki jong Chris kilong ki temple ki jong ublay ni kita ki jaka ki ba ublay ukwa usngop ha ban syong namar kata kalong ka badan kam yangi bangin ri bat ngin sumar kut ya ka kajing khot yanga bat ye phi kalong tongin yet geladi hakani step ka pamanta hatung ila don ni em ya kata ka jaga ka bakentang ka ba ublay ula ban syong hagi puar ki jong ki kon Israel usyong hagi tabernacle usyong hagi temple usyong hagi yeng ki bakentang hanrei ublay u angnut ban syong hagi do nut ki jongi hatung don ni em ya kata hatung ila don ni em kita ki jaka ki bakentang ki ba ublay ula ban syong yo le si ngira pentingit ya kini ki da ki jingle ki jongi da ki kam ki jongi da ki bon ba ki balong persya ya ka mon ki jong baru blay so pa shi wan syong kani ka step ka pamenta to min pai shu blay ban ong yu atrai pen khot ya kani ka do no ki jongi pen khot ya kani ka met ki jongi pen kentang ya ka bakan long ka ba bet ba me men syong hapo jong tongin khot yu blay ya kani ka step ka pamenta da ka bangin duai sya ba pen khot ya ki do no ki jongi kanang ba ula ban syong hapo jongi tungin berat lut ki jing sobha jagane perthai tungin kiar yi ladi na ki ba long persya ya ka mon ge jong play bat nin sumar khot ya ka met ke jongi ka balong ke yin shong jong men sim ba khot to ai na mar kata ba ka thong ke jonga bat jong phi kum ki banget
kan long ban penlong ye ka man sim jongi lani ban penlong ya ka met ke jongi lani ban penlong ye ka dolo ke jongi kata ka yin shong ke jong man sim mo ko lani ka yin shong ke jong ble ka bo u ble ula ban shong ngada u ble u shong ha ka dolo ke jongi ka nu kan long ka be itanat kum bo ong niu non wai sam hang hakabaki breu kini I ka dor khmat ke jong ble lengba ke jing em ke jong pi ka dor khmat ka ba phu sam ki ke jong ble ni I lengba ka jing long jing em ke jong ada u ble u yo ban shong ha po ka do not ke jong la ringi ai la u man sim jong ble ani yo ble u ni shong ha ka do not ke jong ni la ban plaro yo u ha ki por baro lengba ka jing em ka ba man la ka si ke jong lembaga jinglong jingim ke jangi lembaga keren ga khana ke jangi lembaga ikam ki bangi ni trai wat lembaga ki ba pen pau syakani ke perthai bangi ni baga ni ka bet ke jangi ni long shisha kata kan long shisha kata ke jaga ka ba ublei ula ban shong ublein kurku bat undon rengkat bat pi lang baro lembaga ni ke kubor ka ba iki yo ban yo snong ka ni upor do ai ba kania khubor kan long ka ban pen kan mau yang a ba dia phi bangin ri bangin sumar khot e ga met ka jongi ka balong kata ka yin shong ka jong ublei bo ublei un smo ba ban shong ha po jong ka bat kan long ka be itanat ba ki wei ha ba ki pet ya yani kin yi I ba kan long ka be itanat amar bo ublei u shong ha po jong ka ublei kur ku na kam ta ka burong ka jong amen to ni duai hajan jong mi ablei ko pa jing I ba happening Iwan ban pa wa khaman te khet ki jing snei ki jong mi kin kan ra ba I sa shi sien pat ko mi khon ki jong mi ni ai ngu e ya mi kin kan ra ba I ya ka jing don rang kat ka jong mi ana da ka jing em ka jong mi ka ba man ma ka sni long lem no ra kat kin kan ra ba I namar kata bat ni ya ka bagin smooth ho kin kan ra ba ka met ka jong mi ka long ka ta ka chaka ka ba me me shong kin kan ra namar kata hi kai ya ni ya ka bangin la man sumar khot ya ka haki por baro try be ayungin ong hakmat ka jongi be I kijing talot kijing dunga ki jongi yarap no markata haka bangila ban yat haka mon ka jongi ba haka lempi ka jongi shimti yang ilang baro lang ba jogi ngi sngi hi kan rat ki kam ki bangi yo ban pendep lang ba jogi ngi sngi hi par hoi bat ki ki bangi ngin la ban de ki kan rat kan dalong haka jing yalam ka jongi sngo ki kan rat ka bangu jongi shimni ki por bang sa baro jogi jing im aksan ti brei ke jong making kan rat ni ai ti la jong jing im bat ma bro di I hirang kang pala pa shem ke jing im ke jong mi ki bang ju pen smusi ka mon ke jong mi na do menta shadu ki arta ki ba bom ju ko tru amen ublin kur ku na ka benta ka burom jong amen